Na kabenta jong ka normal conception, baro ngitip bangidan kam ya ka normal semen count na do 1520 million. Henry, kane ka pregnancy kalaneam bar ka sperm count do na ya ka 2 million. Haoit ka long ka bala lingba ka jingdan jong ki technique jong ka XC intracytoplasmic sperm injection. Ngila banjit morphological normal sperm, but ngin ya inject ka po ka sambay jong ka female partner, bengin yo ya ka result ka babyang. Kum shibanta jong ka jing rakhe ya ka World Environment Day ha ka se pale jong ka tayo ka kalang marpana raj marpana Sohïong lingdoship ka Lapynhun ya ka jing ya thungding ha ka Lapynhun Resort ka badon ha ka shinong marpana ha Sohïong ha ka jing rakhe ka sngi pynneh mariang osi ka thanat mongap uba reman kur kalang kumu kongsan Dr. Nelson Kriam kumu sumbut kongsan ha ka bledon lang secretary shnong uba kendro kharjana utrai jong ka Lapynhun Resort uba rang starwell wankar ulungdo uba forward el molong walawan ru banishim benta di kina school bagi no hikai jong ka madan seora secondary school marpana Sohïong kinong kran ne sni gelapen pau gajing sokya halor gajing berat pathar ki breo ikpla plastik akaleng ki jaka bat kani kalong ke basneu bat ke bakta om tangya ke jela ndrei ke perthai berkowai nalor kani gelapen pau ru gajing sokya halor gajing penjot bajing penjular ke mariang daga bapam pathar ki ding ki siat ba gajing thang pathar ki klau bat kilong bagani ke jingle kalong ke basneu bha namarkan penmi ke jing ba jing jenjar bat kan kata ru ya ke jinglong jingman jong ke sun beneng kila kenturu ya baro ba omdai ban rakip ya ke sngi pynneh pensa ke mariang bat banyada ke mariang tang ha ke sngi ke bekerpang ndrei gi dei bandon ke jingket kle ke baman la ke sngi ban pynneh banyada ke mariang kana bagan dong ke jing mentoy ya ki pateng ke bandang wan